Ka Sengriboy People Council bat ka Meghalaya People's Social Organization henne kesngi kila penlong ya ka jingyakhi da ka basyong kelan mungor hakmat ka indoor stadium umling kedai bandawa ban penmi no ya ka result jong ka exam district selection committee DSC bala penlong da ka Riboy district hapdeng usnem arhajar arpuway arpuar la kershan ya ka ni ka jingyakhi na kiseng bhalang bapher bakin thop ya ka HANM CORP senjuk kiseng samla shnong bat ka Riboy dorbar habakren ha ka ni kasngi usamla Jason Lennox nongrum president ka RBPC gulapan pau halor ka jing sngo ka seng ha ka bayadai bat ka jing ki samla klem kam klem jam ki ba ap khmi lenti ya ka result DSC Uloong ruba kila yai kentu ya district commissioner ban le kloi no Henry kamshem lamantoy AA. Panyawan mentah hasurok hamadan kumne Henry kidang donpat kisinjam ke bana nakaliang keseng kan sakshim hakisi ki pori bedang wan Henry haswa jong kata ngakendui ka sorkar laringi keren ya ka DSC kamdei bahkan kut tengah ka DSC nomor kani ka jing mi jong keseng Syamadan kadai namar bang ni layo ya kaju kajing jing nam na ki khun samla ya kajing bom yo kam yo jam ya ki jing ki ba ki khun samla ki mat wat hadin bekila pendep ya ki degree beper